Hello perlak session biang apdia sabha pi YouTube channel janga te ini video ngan penbena biang ni pi akan notice lan ke jing penbena mo chapang ka notice by khwai dok kha jing kop khwai dok kha biang ba don kum to teng kejaka kan dai be ha te kisnong lapangam ti phile ju sngaw ne am la ju pa teng kan kisnong ha po YouTube ba wan tur ki bhoi karbi kadan sha te sha than west jain tia ka highway ban yai na national wiser sha khanduli te kan sadan ban kalat ban yaklat ken te katari ken dai oga jaka khwai ken dai ha kapung jong ima dasperk so katari ken dai shphautrik bana khandai arjar phusang kapor khwai ken dai shphaut baje shphau shiteng portment stem bat hado lai baje alai shiteng no phai sngi te ka por kala rit mo ka jing ya por jong phi ban khwai te tiket jong we run wiang bar we khwai kan long lai spa mar we ki price ki long kum ne rum ki don hado santali ki price ka banang kong kan dai khat san hajar ba ar dai prajar bala dai sa hajar ba sao dai la hajar bat ka basan dai ar hajar ka consolation price ka don hado shipau tali ka tan long sar san spa mar we te kin sa the da kha on sa the da kha mo ki tho hang ne ka kum ka ten san tang ki ong dau the da kha kamun on sa the da kha biang ha kan ru tering ubenai bekandai ar hajar ar phosau shi quintal ship san pheu kg mun chi spa san pheu kilo por lai beje na phai sngi na lor ki bala don lpa te ki tho hang ne da ten panar we ki ong na lor ki wa da em chwa ki kendon ki long kumba julong hi bala ju penyai de ki ba ju penyai de ki nong pen khwai mo kumba julong hi te ki ne ha tho de panar ki ong ki kendon man ki kamajo wa pen lai de ki nong khwe mo ye ki jing tip kham nya phila ban phone ha ki te number tang ta he perlong kule shibun ma phil pe video janga do bakut wat nom thau jing thut janga ban batai hang ne hang tai na mar hang ne nya hap pule artat lang bar ka kten panar hang ne ki tho persangat bala kelas kasi kten panar dengan nang mo ngarap panar tang tai kule shibun so bah subscribe YouTube channel janga nang ba pinyo notice nang ne khmat kum ne man kapor kule shibun